Nga ai dei kata ka ktien kaba ngam ha ka jabieng jong nga. Map lem ha ka sha kata ka por ba ngi canvass election ngam mut eh ban kren pharshi. Ka jingong jong nga ka long ba lada ngi don ngi ïa ïoh ban shu shong lang kum ki trai ka compare ki phi. Ïa shet jia lang. Ïa tong um lang. Ka ding, ka siej ngi ïa tynruh lang. Nangta ki tip ruh ka estimate katno lut. Mo lut 100 na lut 1000. Long ïa tip lang na khlieh ïa ka jat te phi. Te na kata ka daw nga mut ban ong mynta ka sngi ïa kine ki riew rangbah bad kynthei bad shynrang kiba la rung ban join ha ka party ka jong ngi. Mynta ngin ïa shet lang. Nangne shakhmat kynmaw. Ngin ïa shet lang, ngin ïa trei lang, ngin ïa bam lang. Ym dei shuh ban shu kawang dei bitor um shatei shajrong kali. Kynmaw ïa kata.